Ya ka party ka bayet ke jongi ngam tharai kadai dak tak jiwan jongpi dak ba nese dak jing magla nese dak jing bam tebrio hanai ngangen scam bak jing wan ke jongpi bar ban wan pun sno shaka party ke jongi kadon kadao ngangen scam ba ka ba hakmat ya kadai kaba pidan kata ke jing yu jinai bat pidan ro kata ke jing kemen hapi haba pi pai kmat sha kili leaders ki jongi bertham tam chief minister badan borom ki deputy chief ministers ki badan borom jongi ki menteri ki jongi konjo ki MNS ki badan borom mangathai piui da ki kmat ki jongpi ngathai pius noru yese diki store ki jong fi sharum chane what happening kasau kasyang hanrei pan pilong pan kita ki baslur kum kita shipai ki baslur di banwan bantur shakmat banai kakti kadiang kakti kamon ke jong fi banyas no alang bat ni na bentha kalawe jong ki long dien ki jong but kong kinong kitam bat kinong kersan kibaye kibalawan nakaway ka party siya ka party ke jongi nangis kem pisaki yakay ka baka sarkar ke jongi po kajing alam ka jong sa kondot ke sangma bat kamtam gini ki sembot menteri ke jongi kay ka bakila le bat nakaliang ka jonga ngako abanang ipihang ni bahaki ni kiski shisha ngaru ngasong kiar ka bensin ka jonga habangin pai habede baka san per thai ka bahaki ni kisi kalalong shisha kata ka san per thai ka bala khompam nan she to khandia depi nalalong economic mat kan bisi na 2000 khandai batlang paji khot shisha kum kane ka san per thai ki ni kisi ka san per thai kaba phla shisha ba kata karukom long hakini kisni pai damdei bang wan man kan tho yanu no andre na yen hakmat jongpi ban pen smong thu yapi ba ban penilam hapi bang ayui ba kata ki jingkan tho ki ba man kasni man ka kanta man ka second man ka minute pa ibang bang thia bang dem sho pat na perkhat na pusan hala dia balai bakalilong kani dia akan balai ka sarkar rumlong trai ka ko trai rumlong kumane ngai kublai ki kon samla ki jongi ki badan ka sap ka kerpang la boblai la ai ko bening pang ka jingrai ka bakila ai ka jingrai rais meghalaya ajisha Hakipor men siya bangawan siya gane ka than ke jompi ka surok ka long siya ka badingda. Mtang ne, ndai ka like surok sodam. Ndai menta takenti pa bijingalam. Jong ka party ka jongi ya ka sarkar. Bat kham tamme. Nganai public kerpang. Ya deputy chief minister badan borom jongi. Badan minister bape ya ki surok ki singkin. Pithai gane ka basok kabantray kam nga masutho tang ka MDC ngalong ri kam dei ka pasok makiki ba hapan pen ya ka jina baro ko wai ndai ka ei ka bakila ne kanong shisha ka jingman toy ka bakhaw na banta ka jagan ri ka jongi na banta ka jala ka jongi naman pa ka surok kanong shisha wai bodlong na banta ka roy ka par na banta ka bhagam ya phai ka chama phai ngi ba ki surok ki jongi kila jili Desi bagaimana ya kam, desi wakam pikir, nila bensentuh itu maru. Dalam lepas ba, hanai pat. Kalau kau pas mau sih bagi ni kisni, dia akan balik amlong. Haki ni kisni pilayui. Bakai baka sarkar ke jongi ka balik. Phir phai siya ka tourism sector, kay ka bakam le ban kentiu, ya ka jing kai. Habe dia baka jing kai. Kentiu ya ka tourism habaro ki bentang. Pin pai ha bedi ba kapuli kaputhi kilan le ka benta ka bedi banne pin pai ha bedi ba
Bakumno, baik penladi kita kijinge, jom kita hikai kita ye SSA, kita ad hoc teachers, kita mat, akhirnya kita sembalale. Nakano awarajar kanriu, menteri romba jongi, hakapor bayi dang MP, ilaya sa ya kani hapo parlimen. Pakala urlong menyen. Lapin he ya kata katulok, lapin kio ya kata katulok. Lingba structure framework kabakila don. Hipersyang. Kanu kata menla benle benom de shibet kasimpor. Prasnem. Lasensyar kasorkar kebayalam dengan parti NPP. Bon ke bakari ke parti kala le. Ringka bat ki baydon lang ka sarkar inum kam tangka parti la jong namare don lang ki be sno lang bat ka sarkar ta jongi in pai kat chaba pai menne nila yo itu ki jingwai nila yo itu ki item naki kon sama kejela ka jongi ngi yui ba ki kon samla ki jongi Kidon kisap ki bakapang ki bobleng ulai bentai ki kisap ki bapero ka shat ka put ka tem manong siya te ngapo abanong hamne ba nakaliang jo ka sarkaru ya kine ki badon ka saptem ka sapruai ka sapshat kadang kani ka scheme ka ba yung ka Meghalaya grassroots and music project but ka hello Meghalaya ro mon kini kilayo ikini ki scheme ro Bankan dia kata kasap kapang ke jongking. Bakin pai habis day bak kapit ke kiaro. Nak kalian ke jongka sarkar kalau dia. Nam ju kam keren menong IP. Henry kadon kata ke jing slow kia kami sem ke jongka. Banyak kuat bakan ni kesini. Kebangan kene. Hakmat jongpi. Kibaya wana hang ni. Kiban wanai ke jing kersan. Ban snok tilang. But parti ke jongi ha kini ka block NPP mau keluar bakin numan tangga kata lesi ka mapisuan bunto Henry daki jingte bro ki batikana banangan scam mapirate tikana baka baka sarkar ka jongi kalale tinakwa banong ipiya kani kapor tulong mapi kita kiksang tulong mapi kita ki banpinsawa Keleng saudang, tangga ke konstituensi ke Jompi, Henry ki konstituensi ki bapara marchan ro. Bateng, la shushat nyon hadu bang snow thang. Ke jingyon ngalong ai pi ko pa ba bayet. Ko nang kesan bayet, ko nang yalam bayet. Ke jingyon kam de ke jing pi hon, ke jing bisni. Henry to malay bang la ban ya snok ti lang be, teng, di ban ya snok ti ka babha. Appreciate saya ke jingle ke bapa menjudan cisen kasi banong baka sarkar ke jongi habe don lampe kum kinong mikhat nire balong kita kinong mikhat kita ki leaders ki bani alam yo pai ba hakalendi ka badai pa manyalam yo pai ba sha surak sha singkin pa manyalam yo pai ba banong balese pelun ya kasngi ka ya ke jongi habe de la ki khana thok ki khana pen thame Batang untuk warpo pra mencuap siap yo warpo pra barokan ni api yo warpo pra dengan deh nak dekat lentikan pamdai mencupai bor yo pada dekat lenti ke pamdai hamai teng long kita ki basau tho long kita ki badan kata kamen siam lam kabakun do ban snow ya ki jingle bah ke jong ki we habale kan ni de basau kan ni hamai mata habale kan ni Kuah pada bantahan terlai kiwe. Kata kade ke jinglong jong ke jat bende ke jing. Ngin pendo noi kata ke jinglong. Ngin pendo si senang nya kata ke jinglong ke bantahan terlai. Kam jubha. Ke jat bende ke poblei. Ula bu kerpang. Hakini ke selap pertai. Ke jat bende ke badan kata ke jinglong kerpang. Habarok di bentang. Balai dia. Bahati ni kisni ban pendiak dor lo ni ke. Ban syukan thok kat kebadan man ka second ban syukan thok. Ngadap dak mensim ka bakia. Tento nado menta kasni ngin ya long teli batong ngin ya teli na benta ka babha. Ngin teli bangin buram yakini ki bahalor ki jongi.
Nama kaktian rokong habang iburam ya kita ki bahalor badi ki bala lebha uble udangai jingker kupat ki bashi pausha lai pausha henry pausha ba ki hajar sha ro kan mau bhai ki ni ki kan